Haswa juga ni ke video, kadang ke video ke bangalap pynmih kumno ban kamai na yeng kalat kamai na ke banta jongpi keba nga hikai kumno ban link ya ke blog ke balashna na ke blogger but ke popular ads namar bun na pedeng jongpi ki ba page ke video ki bala persang ban yo ya ke approval na ke AdSense phim yo ya ka tinggal hikai na hakatu ko video baling baka popular ads but menta ka sngipan nga IP sakawai pede ka lat ba pin link ya ka blog jongpi but kawai pede ka ad network namar ka popular ads kam sha ba pin bu ya ki ads but ka lada pi penon kam ya subdomain blogspot lani wix but kiwei pede ki ba dei ki subdomain hangni lada pi register berka ads tera pila ban yo ya ka approval namar ngan ongi pi ba line no stang u domain ba pi thiet hidalade yauta da pisna subdomain pin sala ban link ha ka popular ads te ban register pi register yakni option publisher but ban sign in ya ka option publisher tingah ni nganom register shu namar ba ngalada ban register por ke baladam kadai na ka banta ka jongpi ba pin register ngah ni ngan shu sign in ben ban register na ka banta ka jongpi phila ban klik ka link ka bangal ai ka description harum khnang ba pin yo ban poi be shakani ka website ka banga pan ep lada phiat na po ka Google yo phi poi man sha kiwei ki jai website ki ba kamdei ka ni ka banga pan ep but hang ni phila ban add ya ke blog ke jongpi pi klik ya ke option add website lada pi klik ya ke pin sayo ya ke pop up screen nang ni pila ban jait ya ki jait ads yu ki ba pin bu haka blog ke jongpi kani ke banang kong kan dei na ke banta URL jong ke blog ke jongpi kani ke ba ar pin jait ke jait blog yu ke ba pi publish online nang ni pin jait ki ads ba pher pin bu but ini ba de hang ni kim de ek ba don kam hadu kata ka shong happy sapen kumno kalong but nak banta ka banga kwa ban shu ai jingbot lam phi bangan recommend ki de kine ki ads ki ba kham ai bhai ya ka jinggan show ya ka pisa ka account jong phi but ka ads tira hangni anda phila da ban pandap yo URL jong ka blog ka jong phi phila ban jait ya ka jait blog yu ko ba phi publish kumang ong mane khnang ba ka ads tira ru kan tip ban serve lane ban ai ki ads na ka bata ka blog ka jong phi but kani karkom le kumne kalong organize na ka banta jong ka ads tira but na ka banta jong ni kum ki publisher but hangni ki ads ba pher ki don ka shong kum ka template ka ba phi la ban pen henry da phi jait ka ni ka ads jong ka ni ka social bar ki kham yo nong bha ki ni ki ba pin bu ka blog ka jong phi habai nu jor bat ki pri ki jait ads ki balong kum ki banner but hangni nalor jong ka ni ka social bar ads phila ru banjit kum ki ni ki proponder ads bahkan ikan native banner kini ru kilong markup hi kerkom ya yo nong henry ka social bar ka dei ka wei ka ba la bhaman kamai na ka ads tira but hadin ma phila da banjit igini baro phila ban click add khnang ba pin up ya code ban sawan haka email ka jongpi anda ladap ka to kan ni por shem ya ka to ka link ka bangal ai ka description jong ka ads tira register ïalade ban nom sab kai ka por bat ha ka ju ko rukom kan kham kloi ka rukom yo jong phi ya ka approval na ka ads tira tira phi shaka ni ka banta jong ka dashboard phila ban page ha kanu ka por ka ba ka siu ya ki publisher phila ban pule hi ma phi khna ba phindu yo i bat ban smotho ha kanu ko rukom ka trikam kani ka ads tira kani ka banta ka harum pan kadina ka banta ka
security system update. Tia kani ru phila ban pulih hidaladi bapin songothu khamshai namar lada batai bat ban le ladi ke compare. Nangta phila ru ban pe ka statistics hadu kanu ka jingkamai naka blok ka jongpi kala kiu haka adstira. Ya kani phila ban pe hadin ba phila yo ya ka approval hadin ba ka blok ka jongpi kala jait shaphang jait shakhmat bat ka rukom 1 ki traffic. Tihang ni phi pe nga kamai kanu namar ba ngaru ngamdadi ba yo por than hadu kata banda post ya ki article ba per henrei ngala persang hi ban le kat bala ban ya hakmat bat kani henrei naka daw jong bun kam ngamla ban post ki article naka post ko por bat phi le si phila ban le kham ha shushu da phi ya chaka ni ka banta jong ka jingsiu pan ka payment hangni ka option ka ba nungkong du ka di ka people lada phimdon people account phila ban shna lada phimnang ban shna phi shimi ka ni ka link na ka description ka bangala ai ban register iladi bat ka people lani phi shim ya ka ni ka kan click ya ka ni ka kan hajrong phin sayo ya ka video kumno ban register bat ka people phila ban se ya ka pisa na ka ni ka astira hadu ba phi da yo $6 phila ban sei shaka people account nang ta kan sawan shaka bank account ku jongpi henry heshwa kata kanom ai tang khandiat dollar kanom ai namar bakani ka longkum ka jingtrekam jong ka Google AdSense data nda phila yo $6 phinsala ban sei yakani ka pisa ka ba phika mai na ka astira lada phi pendon kam da ka people henry lada phidon da kiwei de ki jait account kumba ngala pen email phi ka screen lada phi na ka payment option ya kata phila ban pe mapi yo phila ban register bat ki bat ban pendon kam ki phila ban le kata hanrei ngahi ngan recommend phi da ka people hangni kidon shibun tli ki site ki lani ki blog ki bangala register bat ka atstira ditang kawai ka ba kam pediang namar ba ka ba kala reject kadi ka blog ka ba ngam pendon kam shu na ini option add code phila ban click ban page yau code uba pin pendon kam haka blok ka jongpi tat anda phila yo ya ka verification tadi ka approval naka atstira nangta pada hangni nganong pi ba anda phila yo ya ka message haka email ba ki code ki badai kat kum ka ba phila jien pi copy ki tu ki code la belong ar nalai ka shong kat mengajing ai jong ka atstira na pio tong wei code phi copy tu code nang ta saya shaka team shaka label jong ka block jong phi ya ini benta at gadget nang ta pade phi click ya kani ka html javascript na phi click ya kani kan semi ko ka screen ba pop up nangta haini benta ibang approach saw hangne phila ban paste yau tu code ba phio haka email yau tu code bawan haka email le si phinom itho inrein don I budam rong saw I red button phi click itu phin sayo yau code namar hang tu la dangam bakla ki tho view code nangta udon code ba la deban embed hang tu tinga kermen ba phi itana dikani ko video wat klet ban like ban samlam kiwei bar kham tamru ban kersana ngi da ba phi subscribe lada phim pat deb ban subscribe ki por ki bala dem kuble shibun